Kibrio borok kismo tiang habak yos kau ya keketian cancer. But hakani katayo kawi kalap das kabala sapriang bah kalabu ya kapeleng ha kecingshai. Kabri kawi na kichingbang kababun kibrio kibang. Namar bakalong kabala ban kinjok bor. Kung kiborok na things kabahai bi sa kini ka channel. But menta kasi tuminita ba Hato kapeleng kapelong shai ka Jingpang cancer ki jingshisha but bali kani ka gym. Kawai ka brand bapaw na bakating ka igos kalasyak no balalap ya kakinja dawai antibiotic kabalakang persya namar ba dan ya kajing penjat ya kidiani. Hato kipeleng kibu shisha ya kibrio ha kajing ma ni hato kilat patay kubor kipin kala ya kakaipat jang kalap sya kajing penting. Junction ka video kala sa prem bha ha kaba lakam bakidan kipeleng ha India kamtam na ka brand egos kibala test positive ha kaba kidat ya kakinja dawai kabala ban penunsang kibrio kilas tang banchaktiang kila bretno ya kipeleng but kila kali hato kipeleng kila shisha ban pingmi ni Pynlong ya Jingpang cancer unta menta kasi tungin ya kran Shaphang ka kabala jia shisha ha karukam kabasok tam kelam kanu kajing start sayan kabapilpul mar jingmat ketika video kabala pau bha kabin iya kajing test hakala hakaba kawe ka sample Pylleng iathuh ba liyo 3 siya ka kinja chemical basa kabata kung ka iathuh de kinja chemical dawai basa ubawan na kadawai antibiotic balakang persya kaba kikwad nitrofurazone haba ay kisiyar ya uni udawai kamat jongki kapin pray bat iathuh udi udawai ubasa bula bansa kamat jongki menta habaong iathuh sko kum ukanja bushir khay Henry hangni kalong jingshisha kikincha teng dipedan kam da kidawai antibiotic banyada na Jingpang ya kisiyar katno kadni kidawai antibiotic balarim kibala khang ha kibubun kijaka ki ino ya kidak kiboret kibasakut ha kamat jong kimran iathuh budai uway na kini kijingtho basakut de na kini kadaw ba kibrio kisko kya of namar ba kipeleng kipinmi ya Jingpang cancer da Pynlong tenrai kajongki Henry namar ba ki farm pen kha Pylleng kimdeshu bun kang ya kini kijat tawai Henry hangni kadan kamat kabakung santam kajingbuan balalap ha kates kalong kabarit ha kamsham lalong kajingkhen kabahe kabama kabala ban penyam kaditong katris di kadak kani kamut ba kapeleng kan penpang yangi kamut ba kan Pynlong ya Jingpang cancer bat kamut ba manla kapeleng kamlong kabasyan Henry kamut tang ba ya ki sample de ban petnia arsian da kibor badipet Pantan tikna babaro kiat kat kom kikendon hadian ba kate ka video kalapau ba ka egos ka company ka balapau kreteng ha kate ka video kala jawab kloy kilaong bakim panon kam ya kino kidawai antibiotic kibalakhang kilaong ba kipeleng jongki lajutas man kapor bat kilapan bat banle biang ya kates kabalat yod kanang jingshisha kan mi shai kat kup ka jong jongki kiong ba kipeleng jong kate ka company kibuat ya borok kikendon balabu da ke sarkar ki doktor ru kilami syakaman ban pensyaya kejenglang jengman kila batai ba kipeleng da makihi kimla ban mi ya kejenglang cancer kejeng smokya kalong tang ka chemical kabalalap ha kata kejengtes but watla kejenglap ya ka kalong kabakket ba kirio Shaphang ki omru ba tang kawe kejengtes kampat biang ban bisa ya kanu kebrat di kanu kemar and then kam shushu ya kites na kibai pat kilap ban pentik na ya kanu kakam haduk ba kata kanja kam tandau ya kibrio ban smoking kani kejengja borok kawe ha kejengshisha kapin iya kajing e kabakam kraw shibon ha karukumban jongi kumahang ni kajing e kabashisha kamdai kapeleng kade kumno ki katto kanne ki farm ki trekom lada ki jakarap ne ki farm ki pren kam ya ki dawai ki bakim de ban punun kam lani lada ka sarkar kam jutta sia ki jingba man kapor de wat ki jing e ki buret ru ki la ban san sha ki jing sha kino ki bukra kamlang kabade ya kinong thiat ban chu sha bu ha ka jingdum Shaphang ka e ka ba ki bang ki brio ki kwa tang ya ka jing shai ki kai phat ki ba shai bat ka jing pitnia ka ba biang haba ya de pat kani kumta ni de ban le ayu hatu don kam ban sange ban bam Pylleng po on sham la dan ka jing maham ka tikna
But dan jingma kebala pentikna bahkan sepriang Pylleng balakang ban bang Pylleng. Andre lada pikwa ban kampus ya. Cutiat ya ki Pylleng na ki jaka ki bala ban chanya. Set bahaya ki shinrong. Sha ban shet. But shet pentikna bahaya ki. Kata kalong ka ke badan kamu. Kajing kai ka bangi day ban shimna kani kajing jia. Kalong ka busupha. Kira na kajing kin. But wat ya jingshisha. Kalap tes kalapin mi ya kajing kili. But di banwat biya ya kajing kili. Ban penkala sha kajing kin. Ki Pylleng kim chupan mi ya kajing pantiansa. Da kajing long penrai kajong ki. Kamat lada kadan kadai Shaphang kir kumrap. Niki farm ki bapin mi ya ki. But ikan don jingshan. Kajaka ban kieng ya kaban bang Pylleng. Gidi ban puan ya kajing tes kabakam ha. Kajing rap kabakut. But kajing long hok na kinong mi. Kumta kabakut jong kasi. Kajing tiang kam day ka Pylleng. Kadai ke sistem kapapin mi ya ka. Nishania kajing bang juni. Bahkan long kabakut kira. Henry kani kajing jia kapani. Hadu kat no kajing shania kala ban syak ban pra. Lada ke kabarat kum ka Pylleng. Kala ban syak ta halindat. Kat no le Shaphang ki wei pat ki Jingpang ki bangi bang man la kasi. Kat no tli ki rukum le ababu uri. But ki rai bam shngai. Ki jia shalindat shwa ba ka Jingpang kan poi ha ka Pylleng jungi. Kani ka jingjia kapan kan mau ngi bangim jutap shisha ya ke kabajia. Ki karkhana shna Jingpang jungi. But let's see ngi de ban tu. But kato nila por sya ka bukut jong kani ka video. Kumle shubut.